ngim don naga sorkar ngidon nagaleng persya ban ngidon tang sawut kiameli kini kidon nagaleng sensyar kipatlut ya ka bor hakti kipat gi ginongalam shnang bat kila banle ya kanunu kakam ga baki ki kwa lesi kala bandan ganu ga jingja ka bangi ngim kwa ka banja dai nama katang isno ba ka ba play upnya nyaban priang kita ki bangai Hendai ngimdu jingerman bahau arbo pera henum yo shu ya galat banle kumpile hakanik election MDC henum yo la shu banle kumpile hak election MDC namar balai kumbangin ong ngenum song thai ngikwa ru ban wanangi ban ai mensim ya kitu kibano mensim namar bangila sha job lesi hak MDC election ngimdai ban no mensim kajing job kajing perangot hangni kade kajing sedang bat ngasmo ban ai kumleng kerpang ya boro ki perangot haringkat unangalam jongalang persya bahkan ke session ka bladep kila pin isisha bagilong kita ke nong esai ke nong etai kila ya kren ni ki mat hapo GHDC kamju kamdon tot ngatip ba ka dan ka jingatai kaban simpor apo GHC hagi snem ke bladep dai tat adu bedal rong ke MDC jong the voice of the people party bagala dan kata ka jingatai ki mat ki babun bat om chimlala ban supnia dorbar tang sipo bat khatsan minute kata ka ga jingjop ka baningkong ban ngale ban ai kuplay ki bat kindang dairu ban yeng scam hagani ka nongrem ka ba ka party kalailam ki ki pai babi yon bani thu epi bam dai tamani ni syukran tang nagaktin ya ka jingle bor tang ban supin thami bagi beliau kin snow senai yangi ni kren ya ka jing shisha the voice of the people party kanum kren tang bangin yo nong lani mentoy election lani bangin yo ya ka bot snowlam ngem ko ya ka bot snowlam ni ko ya ka bot ka snow tho balai ki bot ya ka voice of the people party ngem ko namar kata daw ban sharia ha ka bot snowlam ni kram kren namar kata daw ban snowlam ban snow snai ni kren ya ka jing shisha na kren po assembly ngai pli haba gadon the dorbar mangtingka mamalin ki pajba joka giant hills kiyo ya ka joka lat kumba ki pajba jong Castles Autonomous District Council kiyo egala ngenjin la bat wada ke EC hapo JHDC nganu menurut ban keren ladang amtip ya ke jisha oh kilayas persang ban saj hok bano kita ki BBB te lada job makite ka khoj lada rem makite kam khoj ngem keren kam dai kata ni keren ya ke jisha kumrong ka long kme ka jingi ka kong dewi kabari ka latampang jong juk ka banda ngasmo khan bangilaban sai ya ka ni ka long kme ka bar ton ya ka jinglong ka slur ngen yai sai balingin susngo tanat bani thu khana tangi wei piang nong ba balingin sngo tanat bani thu khana tangi wei tirat sing nyemla se balong ki tirat sing nyemla se balong ki kiang nong ba nyemla se balong ka latampang jong juk ka banda ka shong hanga bara phi ko ki pat ba be jonga namar kata lah bangi keren ya ke jing shisha kamong tang mar bangi rem kamut tang bangi rem ngin wo daw kam dai ke jing keren jo ke jing wo daw nringi keren namar bangi tep bagatan ke jing lebor ka sakhi ka sathar ka babyang bat balairu bangi ngi peteng ya ke ni namar ngi kwa komong ban rat ding kong ya ke jing lebor ha ka por election kene ke jing langari ke jing sang chong kata kajing khon ka jungi bani pen ka mawi ki pajba bangin perlai lut ye ki pajba jong gentles nagi kam thombor ha ka por election ni tep kani election ni tep kani ka bangin yo ban jit daga bot daga jing snow tho daga rai ka lai lut ka jungi ni tep kani ka bangin li ban tep ye ka daga bot ka ba kodore ka jungi hakandong ni ko nama kata ban nim dei ban dan menu penwit ye ki pajba ngitip bagani election kam digi jingal empat lada digi jingal empat marwai ngadang ndot ban kop sangot kita ki bairu ndrai gani kada election bangin yo ban pan pawi ke jing snow ke ji dak bangi jit yo priu leni ka priu ka ba ka mensim ka jang ka kwa
apakah jimut jebhat jengah kasion baula bale ai nak takari bat ka jat mreu ban la kren ye gani hapo assembly yo dan ge bersang ban wadau kibong la arpnai menta dangwan kren ye kata ka jingle bor ni krem sngap ni la kren nadu kasngi balapen banai ka result ni la ke jingtho ni la complain ni la kren for assembly ni la ke jingtho shu chief secretary ni ni Putin pat kum ginongram jong the voice of the people party Nyen saya kenduru ya kinong penyak jong election commission of India bang ini tu bapa ke jela mi halia ke don ki district tiba kipai ba kimyo ban penen kam lailo jaga hak ka jongki bat election commission of India kaban penyak jaga election MLA house nam arpupra kan pengor kerpang ya ke Giant Hills ngini thon bang ini marat dan lele rem bong fight ba unumio ban penan kam ialah ka jong ka hok oh nga iya ka jingkren jong MP jong ka Rajya Sabha sisen perkat lasno banum dei ban plut por ban yatai ban ubreu belanang yat kerta ubreu ka jingsha bala dei ban penjanai ya ka jingem naman nitip panginom la ban imsah ka ni ka perthai ndai dang bun kam ban keren keluar penban banong baga BPP ka skau tenak ban le gunda Haei le gunda mangi Haei lola pangite janyong